to come when the sky is cracked and Jesus Mynta ka sngi kaba dei ka 1 tarik u bnai April u snem 2021, kane kawei ka video ka la saphriang stet bha hapoh ki social media ha kylleng sawdong jong ka pyrthei, ha kaba ki briew hapoh ka ri America ïa une u pastor ki khot ïa da u flying pastor lane da uta u pastor uba lah ban her hajrong lyer. Ba la ong ba ka kyrteng jong une u pastor u dei u Bartholomew Orr, uba dei na kata ka balang Brown Baptist Church kaba don hapoh kata ka nongbah Mississippi. Ba la ong ruh ba ka daw ba une u pastor u la leh kumne ka dei hadien ba une u pastor u la ïalap ïa ka jingwan phai biang jong u Jisu. Bad une u pastor u la ak ïa lade ha kata ka rukom kumba her, ynda u Jisu un sa wan phai biang sa shisien sha kane ka pyrthei ka jong ngi. Bad ha ka jingshisha hangne phi lah ban ïohi ruh ba utei u pastor u la shu her da kaba teh da utei u tyllai nadien jong u ha kata ka machine halor, bad ym ba u her shisha. Bad une u pastor u la ong ruh um sngew ei ei ïa lade wat la ka social media ka ong kumno kumno ïa u, hynrei u shu sngewkmen pat ba ka video jong u shaphang ka jingkren jong u ïa kata ka ktien jong U Blei ka la saphriang ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Again, and every eye will see him when he come again. So here's our question for you this morning, brothers and sisters. The simple question is this right here. Are you ready? Are you ready for his return? Amen. All right, amen. Amen. Are you ready for his return? Brothers and sisters, are you ready today for the return of the Lord Jesus Christ? Because he's on his way back. That is what James was dealing with there. And I appreciate Jerome this morning. I said, "Jerome, I'm gonna need you this morning." But I appreciate that.